Ki khubor ka Batesi TV. Pyndonkam da ka Mahindra Power World, India's number one generator. Phin lait ka khuslai la ha miet ne shai. Spare parts bad service ruh phin ïoh khlem jingkhuslai. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Dei lyngba ka drone ba la ïohi ba ka don ka met ïap ha shiteng riat jong ka riat kaba don ha Weisawdong. Kumta mar syn ïohi ki kynhun na kane ka jylla Meghalaya la hiar sha kane ka riat kaba don sharum jong ka parking kaba ki ju pynïeng kali ki briew kiba leit kai sha Weisawdong. La lap ïa kane ka met ïap ha ka por mynstep bad la lah ruh ban pynthikna ba kane ka met ïap jong u Raja Raghuvanshi lyngba ka jingithuh ïa ka tattoo kaba don ha ka kti jong u. Lashai ka sngi ki kynhun ïarap baroh kin hiar sha kine ki jaka ban wad ïa ka Sonam Raghuvanshi namar ba la suba ba ka met jong ka ruh kan ym jngai than na ka jaka ba don u Raja Raghuvanshi u lok jong ka. Kine arngut ki shikhu rim kiba na nongbah Indore jong ka jylla Madhya Pradesh ki la wan kai honeymoon sha kane ka jylla hadien ba ki dang shu dep ïathoh dang katto katne sngi bad ki la jied ban leit kai sha ka thaiñ Sohra. Hynrei ha ka 23 tarik u Jymmang ki la jah rngai pynban bad la lap ha Sohra rim ïa ka scooty kaba ki shu shim wai na Shillong. Mynta sngi ha ka por kumto 11:47 minit ngi pynher u drone ba ai lad ka bneng sha sngi khyndiat. Hynrei jingshah man la ka sngi ngi pynher drone shane tangba da ka jingdum jong u ba ka slap ngi thut ngim ju ïoh ki visuals re. Mynta sngi khyndiat kumba shiteng kynta ngi ïoh visuals ba ka shai ka bneng. Por pynher drone ngi shu ïohi ba ka don ka kynja juti. Ngi ïohi ka juti. Te ngi shon dur ïa kato da ka video. Te ngi wanrah sha dong, da ngi la peit bha ngi suba ba ka dei ka met jong briew. Te ngim tip ba ka dei jong no, te ngi ïa hiar, ngi hiar shatei sha ka riat Mat Arliang. Te ka jaka ruh kam dei kaba suk, ka dei kaba jynjar ban hiar, ngi donkam da ki tyllai, da ki carabiners, bad bun ki gadgets ba pyndonkam da ki mountaineering. Te ngi pyndonkam da ki tiar ba ki don ki SDRF. Te da ka jingïarap jong ki SDRF bad ki police team napoh Sohra, fire service napoh Sohra. Te ngi poi ha katu ka jaka ba ngi identify, ngi pynher u drone ïa katu ka distance. Te ngi la hiar shapoh, te ngi ïoh ban identify ka dei ka met jong u briew. Tangba wat ha katu ka khyllipmat ruh ngim pat tip, ngim pat lah ban ong ka dei ka met jong no. Haduh ynda ba ngi la sei sha jrong, la sei sha jrong ngi la buh, ynda ngi la plie ngi la sdang ban tohkit, te uwei na ki bahaïing kiba don shane te u identify ba u ong ka dei ka met jong uto ba na Madhya Pradesh ba jah. Te ngi lap tang ïa ka met jong shynrang. Katba ïa ka met jong ka kynthei pat ngim pat lah ban ong ei ruh em. La don shane ne kam don ne ngim lah ban ong ei ruh em. Te tang katta hi ïa ka mynta lah ban ong. Khublei shibun. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya.